Kasenjok kibre ki baran jigduna hagi de khotmat harilum khasi lane ka khasi Disabilities Association lingbau ba starwen khajana u president jongka kalapan pau ba ka roster system bal pentrai kam da ka sarkar jalla lingba ka hukum jongka yeng kashari halor ka bha tung kam haga jalla kala long ka jingkir khu yaki Habakran bakilat pathai kubor hadian ka jingalang rakhi ya ka International Day for Persons with Disabilities haka South Tarik una opera araja apply ha usoso tham auditorium uba starwen ulaong Bakani kajing kerku kalau wan haringkat kajing pentrai kam ke sarkar jella ya ke Rights of Persons with Disability Act arajar khatnrio hakaba 100% kabha yok kam kadai na kabanta jongki. Ulaang ru bamenta habaki khot advertisement thungkam thungjam kala don kajing betep lupa bakin don ki kam na kabanta jongki kum ki baduna hakabor yo i kabor yo sngo lani kiwe pat. Kawai ka bang kwa ban penpau syaki ki media halor ka jing pentrai kam ke sarkar ya ka Right of Person with Disabilities Act araja kan rio te kat ka jing yo i jong ni ni hak bedai kawai nak imat ke ba yadai ba berkibri ni juana kan met kam tam ka ba kam ba jam kata 100% te ngi i na duk ba pentrai kam ya ka roster system ngai i bakane kamat kadai ka bala penhun ba ya kibri juduna da met namar ba hakatu ka shua bakin ayak advertisement ru kila da identify lupa ya ki post lada dei ya ki ba duna hakabor yo i lane ki ba duna hakabor yo snow lane ki ba lokomotor bat ya ki way ki disability type of disability te kapapan sukru yangi habangin apply ngacu ay nuksa kum hakane bala pelaj da ka MPSC ru hakato ka post kamot kat kum ka kategori ka dei ka beningkong ki dei ki blind lane low vision ka ba ar ki dei ki deaf lane hearing balai ki lokomotor basaw ki other kategori te ka kajing pania ya ka roster system ru kalong kumta te hak bidai ba ka bahakam te nginakaliang jongi ru ngi kentu ya ka sarkar baro ki district apo ka jela me kalaya bakin pentrai kam bah kat kum ka OM bala permit da ka sarkar kenang ba kan kibri kibiran jiduna kan mer kin yo kam hai kita sarkar wa ker kimat ki jing dawa jong kaseng jong kaseng na kamta ka bah kamiat jong kibri kibiran jiduna po ka jela tingi dang sia kendu man haki dang sudah tahu ya sarkar hapo gini ki ibnai ngide kendu yo minister of social welfare ba polling do hau benai ban nyau na benai ba fala dang makla tingi la ai kitu kimat kumba nyau prateli kimat jingdawa te nakaliang jong minister ula ong ban sapha ya ki unsale ya kaban kam na kamenta kini kimat kiba lada dei kiba la ban le te ngi kermen ba hadu kata hadu mentang ngi empat yo kano gajing tip le se ngi khmi lenti ba ka sarkar ka dewan simkhia ya kini kimat jong kibri juduna kan men khanang ba ngiru ngi dawa nak menta ka ege jing ba ba ka jing mento jong hi kumbala pentrai kam daka RPWD arajar kan rio kum kibri juduna kan ka ba kham kong san kalong ba ngi kwa ba kamat jing dawa ka ba penim le se ka ba kersan yang sirta kadai kata ka banwan hakmat ka baningkong du te hakabidai bat kini ki program ngi futanat tang ba long kawai ka ba kampus sutanat yang ngila ai jingmut sarkar ba kita ke jingmut ki bangi aju ai sarkar kalong ka baningkong kadai kum hakane ka sngi ban ai ka khusnam ya ki bri ki bran jiduna do khanmet ki bat lese ki ba pas ba ki lain ba per ki ba nang ban than ki ba nang ban kino ki sap ki talen jongki i bakin penkup burom kum hakane ka sngi te nakaliang jong ka sarkar lese kalayai persang mentala asnem banwat ki brio na kamenta kumno banyo le buram makine kisngi te kajingkwa jongi galong ba la kumno kum kane ka program ru kade ban bun na kamenta ki brio ki bida juduna do kan met namar kade kisngi kerpang jongi te gede ban lada ka sarkar shu ai nuksa menta ka perthai ka kerdu jam ki buun ki samla jongi hine ki batrai furniture ki bala tibit hakino ki lain ma per lada ki ai
khusnam kum ye kito gibriu ka pensilur ye ki weiru bakin seng da kato kam namarkan don daga ka scheme naga National Finance Development Corporation ling maka apex bank ka bangi te ka agency ba ka sarkar ban naga ni ka scheme kamut ka sarkar ka ai ram ye gibriu ki dan juduna kan mer kasut ka baret te lada ki kentiu ya ka sap jongki ngatrai kata kala dei ka wei na kilat ka ba penyo kam ye kibri ki jadino arwet mar ki wei ru le se ki badon ka sap ki don lada ki yo i ki wei ki ba yo ya khusnam ka jing penculul no sarkar ngatrai ki to ki badon sap ru kin ya lem kumno bangan penmi ya ka sap la jong kanang ba ka sarkar kan itu na ka bantay kiru